additional Deputy Commissioner ka is kasihir badai do STU ka penusaha siber subdivision pentip ba ke company ke ba pentre ya sok ba National Highway 40 siapun usla ka penbena ban khang kali la syai ka sengi ka apru trik lebel ja punriu naduk ka pol khnai beje min step hadu banda dep nama ba ka hap ban penhap no yo mau ba hap ba ap jingma ya ka lek kawan gipai ba kani ka dei ha ka jaka ka ba ka sinong mauli syua ban poya sinong langkel dem ka bajingai kumba a kilometer na rengai ya kani ka benta jong sok ka hap ka song number R layo ban pentre da company YFC Project Private Limited bat ka Axe Construction Private Limited. Kito gi batmu ban lai don kam kin seu ha ban mi shua ketika por ban lai na ka jing sya bat kali. Ka jing ti yak sok ba slong penusla dauki ka ya syat menta bat ki pai ba kedai ban yai kam pikir kam tam lada slap nama baka jing syong kenrong bat sunjor ki mau bat ka khandeu ban lai na kano ke jing ma.